khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Umsning Circle, ha ka jingïalam u President u samla Bankit Kyrshan, ha ka jingïadon ryngkat lang da ka HITO Nongmahir Unit, ha ka 11 tarik u Nailar 2025, ki la pynher krad noh ïa ki katto katne ki bar jylla kiba wan trei be-aiñ khlem ki kot ki sla kiba biang ha ka shnong Nongmahir hapoh ka kompani MEPGCL. Na ka liang u samla Bankit Kyrshan u la ong ba nalor ba kitei ki bar jylla kim don satia ïa ki kot ki sla kiba biang, hynrei ki la pyni ruh ïa ka jinglong kaba sngewbaheh bad ban pyni ruh da ka bor ïa ki dkhot ka seng. Kumta halor kane, na ka liang ka seng ka la leit ban jurip marmar ïa katei ka jaka kaba pyntrei bylla ïa kitei ki mynder bad ban beh krad noh shisyndon ïa kitei ki mynder sha ka jaka kaba ki wan. U samla Bankit u la ong ba ka seng kam don daw bad no bad no kiba pyntrei ïa katei ki bar jylla, hynrei ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang pat ka seng kan hap ban beh beit naphang ïa ki. Da kaba kyntu ruh ïa ki para trai ri kiba wan ïalam trei ïa ki bar jylla shapoh ka jylla ba ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla ki jong ki bad ban pynïaid da ka lynti kaba dei khnang ba kan ym ktah ïa ki trai ri trai muluk. वो भी और ये भी मिक्स में है ना, तो इसमें कुछ मिसिंग होगा, इसमें कुछ एक्स्ट्रा होगा। ये खाली रिसिप्ट में तो। ये तो खाली रिसिप्ट है, ये तो पूरा मतलब लेबर लाइसेंस नहीं। अप्लाई करने के लिए कोई रिजेक्ट है, एक्सेप्ट है, आलू के लेबर में ना। चलो जी, हाथ में है तो हो गया, लेकिन ये तो खाली रिसिप्ट में तो क्या करना? सर, ये सर्टिफिकेट नहीं है क्या? हम सर्टिफिकेट नहीं है ये। ये वाला है, ये वाला है। हाँ, ये वाला है। ये वाला अच्छा। वही लेबर लाइसेंस। हाँ। ये वाला ना। ये तो रिसिप्ट। ये देखो, एक्नॉलेजमेंट स्लिप। ये तो काम है, और इन्फिल्ट्रेशन चेक में बनाया ना इधर में। हाँ। तो इधर में काम करता, इधर में नहीं होना। हाँ। तो इसमें हमको इधर में जब लेबर डिपार्टमेंट का अथॉरिटी नहीं देगा, तो कैसा इधर में खाली रिसिप्ट इधर में पूरा ये है ना? ये वाला चाहिए। हाँ, ये वाला चाहिए। और एक ये जब मिलेगा ना, ये सब का डाउनलोड करो। ये पूरा एक महीना हो गया, क्या करेगा? Hano tu biang kot ne tu wei. ये मतलब अप्लाई किया, जब अप्लाई किया मालूम कि नहीं या रिजेक्ट है या एक्सेप्ट, वो जब वो लेबर डिपार्टमेंट में क्या अथॉरिटी में नहीं देगा ना, ये तो रिसिप्ट में तो जब गाड़ी चलाता खाली लारी तो पुलिस तो पकड़ा है ना। रिसिप्ट है, ये सर्टिफिकेट। हाँ, ये हाँ। आपको ये चाहिए। हाँ, ये चाहिए। ये सर, हम अप्लाई कर दिया, वो मिल जाएगा। तो कब मिल जाएगा? वही तो बोल रहे हैं अभी ना। तो है भी नहीं। हमने बाकी का बकल एक्सेप्ट करना। उधर तो बोलता है कितना दिन मिलेगा ये सर्टिफिकेट? 15 दिन बोलता है। अभी कितना हो गया इधर ये लोग काम करने के लिए, इधर कितना दिन हो गया? ये किसी का वही, एक महीना हो गया, अभी तक नहीं मिल पाया। हाँ, तो हम लोग को पता है कि नहीं, हम लोग को मालूम है कि नहीं, रिजेक्ट हो गया क्या, एक्सेप्ट हो रहा है? ये लोकल लोग तो 2 महीना इधर में काम करता बिना रिसिप्ट, बिना लाइसेंस में। ये लोकल लोग तो मालूम है ना, कितना जन इधर में काम करता है, कितना महीना में इधर में ये लोग भी तो मेरा अंडर में काम किया है, अभी भी कर रहे हैं लोग। ये लोग कहाँ काम किया आपके अंडर में? लोग लगभग 1 मंथ काम किया है। क्या 1 मंथ? सिर्फ 2 दिन, 1 मंथ बोलता है। ये वो देख रहा है, वो कैमरा में आपका चेहरा यूट्यूब वो तो कॉन्ट्रैक्ट लिया ना, वो खासी लोग। हम देखो, झूठ आप लोग भी मत बोलो। लोकल लोग को हम काम दिया। ये लोग तो हो गया, लेकिन वो लोग, ये लोग तो क्या करेगा, हैं? कितना दिन में, नहीं, नहीं सर, दिन में 2 दिन भी काम करने से भी काम दे रहा हूँ सर। दे रहा है, लेकिन वो तो ठीक है, मतलब ये आपका आदमी तो बाहर का आदमी फोन किया अभी मैं। जब नहीं सर, ये सर्टिफिकेट जो आप बोल रहे हैं, ये मैं जब वो लोग इधर आएगा तो आप खराब हो गया। तो बनाएगा। और जब जिसका जिसका नहीं है उसको मैं बैठा देता हूँ सर, उसको काम नहीं कराएंगे। तो ये लोग का इधर काम, इधर भेजने के क्या करें? कुछ नहीं। सब वापस जाओ। सब वापस जाओ। अच्छा, ठीक। जब सरकार लोग इधर आया तो एक बार ये सर्टिफिकेट मिलेगा, साल में, महीना में एक नहीं, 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 हम लोग के पास अभी एक महीना हो गया। बोल रहा है सर, खाली 15 दिन के बाद मिलेगा सर्टिफिकेट, अभी एक महीना हो गया। और कितना टाइम चाहिए? सर, ये जिसका अप्लाई किया है, अप्लाई किया है, लेकिन किया है। होगा पता ही नहीं, पूरा एक महीना हो गया सर, सोचो, पूरा एक महीना हो गया। मिलता है कि नहीं अभी पता ही नहीं, आप लोग को मालूम होगा कि नहीं? मालूम हो गया क्या? हो रहा है कि नहीं सर्टिफिकेट? सर, मेरे पास मालूम नहीं था, अभी आप लोग आया तो कैसा मालूम नहीं? आप लोग का, आपका भी ट्रेडिंग लाइसेंस है क्या? है। ऐसा लेबर लाइसेंस है क्या? है सर। ठीक है, आप तो मालूम है ना, क्या ना? काम से पहले ये लाइसेंस बना पड़ेगा, मालूम है ना आपको? जी। तो इन लोग को लिए क्यों नहीं बनाए? ये लेबर के लिए हमको मालूम नहीं था, अभी आप बोल रहे हैं तो मेरे को मालूम चल रहा है। तो हम भी नहीं मालूम था आपको, आदमी अभी जाओ, लेके जाओ। 2 दिन का नहीं, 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 ताम दिया। कोई ताम नहीं। जो भी लाइसेंस नहीं, अभी वापस जाओ। ये जो लाइसेंस होगा तो रह सकता है। गारो लोग तो, मेघालय लोग तो कोई बात नहीं। आपका लेबर लाइसेंस है ना? जो आपका ना, ये आपका इधर में रहेगा। तुम बाकी लोग जिसका जिसका है, वो एक्नॉलेजमेंट नंबर दे के उसका डाउनलोड करो। नहीं, जब हाथ में है ना अभी, तो अभी सब वापस जाओ। खाली रिसिप्ट हम लोग को नहीं चाहिए ना। पहली बार आया था ना ये लोग आया था ना। मालूम है, लेकिन अभी हाथ में तो नहीं ना। पहली बार ये लोग आया था ना, चेकिंग करने के लिए ये सब। आया कि नहीं ये लोग? Kila wan na? हाँ? Nga kylli ong don re, nga kylli. Hana phi kyrdan, hana phi kyrdan. Nga kylli ine, ine. इधर मैं पूछ रहा था। किसको? Ïa phi kylli, ïa phi kylli ite. One. आपको पूछा था ना? हाँ, वन। पूछ गया था ना? हाँ। कितना टाइम हो गया अभी? वो कितना, 3-4 दिन जैसा। अभी 3-4 दिन हो गया, मालूम, अब तो मालूम हो गया, ये पूरा चेकिंग कर रहा था। कम से कम बनाना पड़ेगा ना। हम लोग तो उधर फोन कर लिए, गेट में हो रहा कि नहीं, होगा कि नहीं हम लोग का। अभी तो, अब तो पूरा मतलब सब सामान पैक करो, सब। अभी तो हम लोग जल्दी, जल्दी। भेजना पड़ेगा। हमारे पास टाइम नहीं है। कहाँ से आ रहा है? जल्दी सब सामान पैक। नहीं, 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 नहीं। नहीं, टाइम नहीं, टाइम। हम लोग पूरा एक महीना हो गया। छोटा मोटा NGO है कि? मेघालय लोगों के लिए ज़्यादा दिक्कत नहीं है सर। हम लोग के पास मेघालय का तो कोई दिक्कत नहीं। मेघालय का कितना? Ka 12 tarik, bnai ba 8, 2025. Ïa ka liang ka HITO Umsning Circle, ka jingdon lang lyngba jong ka HITO Nongmahir Union. Te shi bynta kumba ngi ju pynpaw na ka por sha ka por, nga trai phi ruh kum kiba ju peit ïa kine ki mo issue, la ïa ngiah hi ba ngin, ba phin ïa peit. Ka long ba kajuh shi kajuh ngi hap ban ïakhih ïaksar na ka por sha ka por, ngi la shu duh thiah duh dem tang na bynta kine ki mynder. Te sa katno shuh ngan pynshai, sa katno shuh ba ngin ong. Ka la dei ka kamram hi jong ngi iwei pa iwei nongshong shnong. Lane kum ki para seng bhalang ba ju ïatrei mon sngewbha na ka por sha ka por. Ka pynpaw sha phi ba kaei kaba phi dei ban leh, leh noh, ne ap shuh ïa kano kano kaba dei ban ap. Peit ïa kumta ha kane ka jaka kaba hapoh ka Nongmahir, kaba dei jong ka MECL, ban trei ïa kane ka dam hangne. Na bynta ban pynïoh ïa ka bording elektrik. Ngi la lap ba katto katne ngut kiba da la don ïa kumba 20, 25 ngut ki briew kiba la trei ha kane ka jaka, kiba khlem shem la don ïa ka kot ka sla kaba biang. Te ha ka jingpyntip jong ki para jong ngi nangne napoh Nongmahir, ki la phone ïa ngi, ki la pyntip ba ha ka jingcheck jong ngi kaba nyngkong, ki la pyni da kata ka jinglong kaba sngewheh. Te ngi ha ka jylla la jong, ha ka dong ka thaiñ la jong, ngi shah kren haduh katne, ngi shah pyni da ka bor. Te ngi, ngi banse ba ngin ïa hiar ban ïa synran lang ïa ki para ka jong ngi ba don sha kane ka dong ka thaiñ. Te ha kaba ïadei mynta ka sngi ngi la pynkhreh ka kali ba na ka kali jong kane ka company ba kin ïa buh beit sha kaei ka jaka ba ki wan. Te ngi khlem shym la don daw bad no bad no kiba dei ki mo, ki lehse ki manager ne ki contractor kiba dei kiba peit ïa kane ka kam. Kaba shai hi ka ktien ka long beit ba ïa ki bym dei hi ban, ïa ki bym biang hi ïa ki kot ki sla ngin pynphai, ïa ki ba shong, ïa ki ba biang ai kin trei. Kata kaba shai kaba ngi na ka por sha ka por ngi ju pynpaw. Sa katno shuh ngin kren, sa katno shuh ngin pyni ïa ki. Mynta shu ïa rung ïa mih katkum ba ka mon, ka jingkhang hapoh ka jylla jong ngi ka shu plie. Hynrei ban peit thuh, ban peit bniah halor kine ym ju don. Te ngi kum kiwei na ki kynhun seng bhalang kiba trei mon sngewbha, ngi mih shakhmat haba ngi i ïa kaei kaei ka jingeh, ka jingshon jong u paidbah, kaba kum ha kane ka dong ka thaiñ. Ki briew kiba dang lah ban trei ïa kum kine ki jait kam, hynrei ïa ka bynta ngin i la trei da ki mynder. Te ngi sngewkhia ka mynsiem haba ngi i ïa kum kine. Te ngi kyrpad ïa phi baroh kiba ju peit ïa kaba ju kyrshan ïa ngi ba ngin ïa trei lang bad ruh ban ïa sngewthuh lang na bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang. Te kaba nyngkong hi ka long ba kum ki trai ri trai jylla mo, haba phi wan ïalam ïa ki briew sha kane ka jylla ka jong ngi, ngim ong ka dei ka kamram ka jong phi, phi la ïoh ban peit ki kam ki jam, kata ngi kmen eh ba para Khasi ngi ïa kyntiew, hynrei wan ïalam ha ka lynti kaba dei kein. Ym kein ha ka lynti kaba ngi ki para trai ri ngin shah ktah. Ka long kumta. Te ba ïa ba ngin ong ba tang ba ngi dei ki trai ri ngin wan ïalam katba ki mon, ki handle ma ki kam ngin leh katba mon, hynrei ki briew te ki dei mon shabar. Kata te ngi na ka liang jong ngi ngi pyrshah ïa kata. Ngim ju kwah ba ngin long ba jutut hano hano, hynrei ïa kaba bha kan dei kaba bha, hynrei ïa kaba sniew kan dei kaba sniew. Te ban shu bynrap kane ka long ba ki don kiba ong ba ngi la don ka acknowledgement slip. Ngi kata ngim pdiang. Ka acknowledgement slip ngim lah ban tip, ïa lehse hadien kaba ki la print out ïa kane ka labour license, ïa lehse ki shah reject, mano ban tip ïa kata. Hynrei mynta ki trei sahuh beit tang da ka acknowledgement slip. Tang kumta hi, na ka liang jong ngi ngim don kane hangtai ba woh ba khoh ïano ïano. Ngi shu kwah ban pynshai ïa phi. Ba to long kiba ïa peit ngor lang ha ka jingbha jingmiat jong ka imlang ka sahlang. Khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan don ha ka jaka ba long safe, ka jaka ba long shngaiñ. Khnang ba ka leit ka wan ruh kan ym dik, kan ym ha ka lynti kaba leit wan jong kine ki trai ri trai jylla kiba shong hangne ka dong thaiñ kum ha ki shnong kiba kyndong kynshrot. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat ngi na ka liang ka seng ngi ïa kyntu sa shisien ba kaei kaba ngi la leh, ngi leh beit ïa kaba dei ban leh, ngim ju rieh, ngim ju len, ngim ju noh shiliang, haba ngi trei, ngi trei lang kumjuh, wat ngi long equal. Bad dei sa mano mano hynrei kiba bakla kin dei kiba bakla. Te shuwa pynkut nga kwah ban kyntu sha ki para ri jong ngi baroh khoit. To ngin long kiba peit ngor sa shisien. Kaei kaba ka jylla jong ngi coordinate duh kane, la tip. Kaei ka jingïakulmar sha Assam, kaba ki briew na Assam ki la kiew shane. Shano kin phet rieh te lada kane ka dei ka jylla jong ngi. Ki dang ïa pdiang kumne. Nga tharai ba kiba phet nangtai baroh khoit kin rung shane. Kin ym lait tam shuh shuh. Namar ka jylla jong ngi ka ILP ka pat ïoh. Kata da kaba shai kren. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat, khublei shibun. Khublei shi hajar nguh. Im slem ka Bri u Hynñiewtrep, im slem ka HITO.